is at the grassroots level. Ngut ki Nongialam kaseng Kongres bat Uwei MDC ka BJP kila Pyniasnoh iradi bat kaseng NPP lem bat ki Nongkershan jongki ha ka jingidon rengkat u Presiden ke NPP u balongru u Menteri Rangba ke jela u Kongrat ki Sangma Harilum Jaintia. Kini ke balik Pyniasnoh ki kintup ya uba Krisen Langstang u MDC kaseng BJP, Ngut ki kertong MLA kaseng Kongres uba Nehimaya Tingkan na Mokayau constituency, uba Daniel Dan na Uwei constituency, bat uba Lasting Suchang na Mokayau kaseng TMC. Habakran ha kajingalang u Kongrat Sangma ula banjur ba kaseng NPP kapet ya kabha kamiat upat ba bat ka shakskor ya ka jingut jingnam jong babun balang ban sngoto ya ka jingsngo jong ubriu ban trei ha ka nongrem katkum ka jingkwa upat ba. Ha ka ju kapor ki Nongialam na ki sengtsan perthai ba per na mauring keneng constituency hine kasngi kila Pyniasnoh sya ka seng NPP ha Shillong. Unang nong aiktien ka seng NPP uba HM Shangpliang ula pentip ba ki Nongialam ka UDP ka TMC bat Kongres kila Pyniasnoh bat ke NPP menta kasngi bat shibun ki waipat kila penrung kerteng yaladi kum ki dikon.